ka channel hatu phitap kapdyang sngobhaya phi sha kanik episode batha kani ka kanti ka channel hatu phitap kanwanra shaphi ya kawe ka jingja ba khla tam ha ka history jong ka perthai shuwa bangin poi shakata ka banta sngobha subscribe ya kani ka channel ba phinyo shibun tali ki jingkan tap ba phla bat bayo jingmantoi kathma football kani kathma football kadai kathma hapdeng kari El Salvador bat kari Honduras kabalane sausngi hausnam katkandai spa anrupu kandai kari El Salvador bat kari Honduras kidai kiri ki mamarjan ki badan ha Central America watla ka Honduras ka he sansha ya ka El Salvador ha kaliang uput usam Henry ke El Salvador ka kamdan bungut ki brio ha ka jingdan ki brio ki bakot lai ponyo million ngut bat ka Honduras ka dan tang ar ponyo million ngut ki brio namar ba kari El Salvador kala bon palat ki brio bonaki kila pet buhai shnongno shari Honduras banwat jaka banrep bat ha kisnam khatkhandai spa anrupho hadu usnam khatkhandai spa nyopho ka Honduras kadan kumba arpho persen kinong El Salvador ha ka jingdan kibrio ha kari jongki nalor kata bon na kijakarep jong kinong El Salvador kila syakni jubor ha kinong Honduras ban penhun ya kajing dawa kinong rap ki badai ki trairi shaphang kajingwan buhai shnong bat kini jakarap da kinong El Salvador ki basa ha Honduras u presiden ka Honduras ula thau da kawe ka an kabaki khot land reform law jong usnam khatkhandai spa anrupuar kaba aibor ki trai shnong bakila ban shukni jendet ya ki jakarap jongki nong El Salvador ba kinla ban pendan kamno ya ladi kani kalawanra ya ka jengkolmar hapdeng kini ki artli kiri bat kila isi thlonglu thlong sieng iwe ya iwe ha kisnam babut lajia bon ba kitmaret bat bon na kinong El Salvador kibasa ha Honduras kila sha leben bat sha pnya pro ki jingdan jing em jongki kila sha thang bat sha lum khajna lenter bat bon kila sha penrenggang par biang syari lade haba phai syakari El Salvador pat kila don bon ki jing yakhi bat kajing penram ya kijing le jong kari Honduras bat kajing sngabjar u presiden Honduras kala pening ya kamensim jong kinong El Salvador dei ha usnam khatkhandai spa anrupu kandai shisnam shiwa ka World Cup football ka balong ha Mexico ba kini ki ardli kiri kilayakendo para maki bat kari kabajob kanrung sendan sha World Cup kabalalong hausnam khatkhandai spa nyopho kajing yale kabanengkong kalajia ha ujun pratarik khatkhandai spa anrupu khandai kabalalong ha Honduras bat layora dakari Honduras kabala thep ha ki minute bakado bat kani kala pendam ya kamensim kinong El Salvador bat hadien kani kajing yale kaladan kajing umsnam hapdeng kinong kershan jong kini ki artali kiri ha kajing yale kai kabaar kabalalong ha El Salvador ha ujun khatsantarek kini kinong El Salvador kila pendek ya ki player Honduras hadu bakimla thia shu bat hakasngi bayale kai kila remsok nalor kata kinong El Salvador kila bu da kajanjot ha kajaka kalama jong kari Honduras bat hadin kajing yale kai kila thombor ya kinong kershan jong kari Honduras kani kajingja kala pening ya kamensim kinong Honduras bat kila hiartma kala ya kinong El Salvador kibadan hakari jongki
Kidukan jongki nong El Salvador kila sya thang bat bon na kinong El Salvador kila sya penyap bat kumba khat sau spangut naki kila sya be na kari Honduras janman la kasngi kajing yale kai football ka bakado kalalong ha ujun arpun rutarek ha Mexico bat kari kabanjob ha kani kajing yale kai kala tikna bakandrung season don sa World Cup bat ha kani kajing yale kai ka El Salvador kala job ha ka extra time ha kasngi kababot ka sarkar El Salvador kala pankut kajing yade bat kari Honduras kajing ya snam kala jiabyang nadu ujulai khatsau tarek kari El Salvador kala pha laitli ki jathma ban pen bathai ya kakat lingsun kabahe do jong kari Honduras ha ujulai khatsan tarek kala hiarthma harengko bat siat yap ya bun ba kinong Honduras ka Honduras kala penpai ya kani kajing hiarthma ba kensan jong kari El Salvador bat kala pha ya ki jethma ba kin pen bathai ya kajaka ri umpnyang jong kari El Salvador bat kakat lingson kabahe do kabadan hakanong ba la union wat la kinong El Salvador ki duna bha ha ki tiar yale thma henrei kila thmu bet ba kin herthma ya kanong ba kabahe do ha Honduras namar ba katep ba ka Honduras ka khamduna ka jingdon kisipai ka Honduras kalalet ban apil ha ka Organization of American States ba kan tuklar bat kani kaseng kala mahamjur ya kari El Salvador ba kadai ban sange no kathma bat lemda kumta ken kenta chisendan ban bay tengka yaka ha kiliang baro bat day ha ujulai khatra tarik kini ki artali kiri kilapoi sha kajingyate ban sange yasiat kajingte jingsuk lani ka peace treaty kalajia khatways nam hadien ha usnam khatkhandai spa prapho hanrei kani kamsham la pandam ya kijing kulmar hapdeng kini ki artali kiri kini kinong El Salvador kibalasya penrengkang par na Honduras kimsham la phai shu sha ka Honduras bat kibadang sakut ha Honduras kilasya leben bat penyap kelep yaki Tekatu nilapoi sya kabakut jong kani kajingja kabakla ba ha ka history jong ka perthai lada phisngu tanat ya kani ka khana sngo bha like bat share ya kani ka video bat lada phidon ki khana lani ki jingja ki ba phikwa bantep khambnia sngo bha pantep da ka ba comment hapo ka comment section ti tangkum ni ngin pun kot chua bat nginia syampat ha ki episode ki badangwan bat wat klet rude ban subscribe ya kani ka channel ba pinam do sho ya ki khana bayo jingmantoy bat ki ba phla